Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka kerwak khubor bala thok dong ma Madiah Laloo bat ka subject jong ni ka khubor ka dei ka jingian ujor hapeng ka parti NPP bat ka VPP ka banengkong baroh ki parti ki kod haki arli ki pi ka bamut People's Party ka baar ki kyrteng alphabet basdang ka NPP ka sedang dau n ka bamut national la neda ka tin hindi ki ong Bharat ka ba thau ya ki nong song snong jong kari India hi baroh ka wei ka ba VPP bat ka sedang dau v ka bamut voice la neda ka tin hindi ki khot awas ni ka suru paidbah kabalai ya ka NPP la sedang ya ka nadu usnem Januari 2000 khatlai dau late PA sangma ubami no na ka seng National Congress Party ni ka NCP kumtala pen kha ya ka dai na ki than garo ka ba ka VPP la sedang ya ka ha November 2000 phoi ha ka jinglam khmat iba aden mila basai moi kumu president jongka kumtala pen kha ya ka na po ka than jong ka Bri U Hynñiewtrep ka basau karta jong ka NPP haduk mentau Desember 2000 phosau ka long khat wei snem karta jong ka VPP pat haru menta ka long tang lai snem kabasan ka NPP hapo ka jingalam khmat jong ka kalayok ban senchare ka jela rengkat bat ki coalition partner jong ka arsin kenti kata house nem arja khat phra braus nem arja pholai ka ba ka VPP ka barang shumi perthei tang house nem arja pholai bat ka yo jingjap tang saumut ki emali ki ba shong haduk menta na kaliang ka opposition ka ban riu ki kam ba bhawa ka NPP ka lale nadu 2000 khat phra hadu menta ki long ka jingpen bahaya ki surak lenti singking bat kita ki highways upat ba da bishari hadu katno badahun shisha kani ka jingshna bat pen bah surak ka jingshna ki jingking ba pher hapo ka jella sa bishari ki paidbah hadu katno ki jingking bala thau ka MDA hapo ka jingalam khmat ka NPP ki long katkum kata ka normal standard nuksa ka jingmaramon ya ka jingking dam side ka balut da ki phaukror kalayarap haduk kanno snem banne ka jing persyang ban wanra kayok kokot hapo ka jella hatukan ka jing persyang kalapen kiu ne em ya kayok kokot hapdeng ki nong song snong ka jella kaba ki khot kata ka per capita income jong ki nong song snong kat bai yo nam pen ban kum ka wei na ki jella hapo kari India kum ka jella ka baduk tam ka jing pen bahapat ya katanat jong ka kot ka khia ne kata ka healthcare improvement kala persyang ban bu kita ki facilities bapher hapo ki hospital paidbah ka bagi khot civil hospital ndai da bishari paidbah tang ki pharmacy hapo kita ki hospital kimju khamdan ki dawai haban the na shabar tada ya kren le ki machine badan kamkum kini harum tip haduk katnu ki badan bar haduk katnu ki bamdan kumka anesthesia machine defibrillator machine EKG ECG machine patient monitor lani kata machine bapet yo patient hadin badep syaput CR machine RVG machine healthcare kiosk CT scan MRI mammography machine PET scan ultrasound machine DXA machine angiography machine bat ki wiki machine badan kam anaya krani kita ki PHC bat CHC ki batang ki hospital sarkaru kidang bon ba ki jingduna naduk ki palong thia ki machine kumbala kedau haneng ya kren le ki PHC bat CHC tip hab up sakanus nem ban pen bhai ki ndeng tip ka sarkar MDA haka jingalam ka NPP kalale e ka babahatam sabishar ma pi ki paidbah ki bala wan thia haki hospital sarkar ka baki private hospital pat na lor barem wat uduk usuk ru usngan bat urush ban wan haki private hospital tang ban yo im wat ada hab shim da karam nama ki private hospital ki biang palat ban ki hospital sarkar na lor ki lenti ki singking ki jingking ki hospital ka sarkar MDA kalale ya ka babahatam haka jingya dei bat ka jingpen baha ya katanat jong akai perthei ni kata ka tourism development tip ka emo ka ban pen sarong yangi kum ki nong song snong bangi lakiu baha ka yo ka kon na ka daw ka jingpen baha ya katanat tourism ki dangdon bon ba ki wei pat ki kam babaha ka sarkar MDA nadu ka jingpen kiu ya ka sport ka jingpen hiar ni jingpen kiu ya ka dor ki marba mardi ka jingpen baha ya katanat poli puthi ka babon setang ka jingyaki ki nong hikai kata ka skill development na kabanta ki kon samna ka ba haduk kan nungut ki samna kilala banyeng halaki kijan ka jingsam ya ka umbam umdi haka badang don bon ki jaka hapo sor barathan nong kendong bahab banyeng lan haduk menta ban pdeng ya kata ka sarkar ka jingpen baha ya ka sam boarding electric supply haka ba nang batai shu maka bill light sngu thau kiu kha ya rengkat bat ka du light kha
kaji dang dan bon ba ki bha bagas sarkar kale naduk scholarship ki kena puli ki ba pli shu abet tat yamenta hi tat lanu ka sarkar kan pelaj no ya kata ka scholarship ki kena puli kajing manra ya ki nongtem ba paunam ha ka perthai ka bala pen berngya shishai ki khon samna kat ba kini ki jo ki samna ba shat muja kini ki rock festival ki deiru ki jo hi samna ki balut pisa tang ha ka ba xerox documents but apply kam sarkar tang ba ka kampat juyo wadla ki labyang ka kerdan puli puti syukut karta employment tang ha ka ba tab application kat ba kyrteng jumi lada mi ru pen ban ha interview feel ki jo ki samna ba comment festival ki jo ki samna ki ba strike ki ba protest ki ba pertang ida waya ka hok h ha ka ba khaddu ni hap hi ban ong Khublei Shibun sarkar ubayo ulayo pahu bat uba claim yo shuyo tang ha itu ibilar plastik tang ban shu im kaban nyau kat baki kam ba ka VPP yamenta hi kidang long tangkum i shilut jersembai 4 pau rem ndrei ki pau tang haki jing yaki paidbah tang haki protest tang hakita ki sit in demonstration bapra ki MLA ka NPP nim ju asngo baki sam scheme paidbah habashai habashin kat baki MLA ka VPP ki sam scheme da ka jing yati paidbah habashai habashin kabakhandai ki paidbah ki layo jing khen menta baki kiba lajit ke NPP na do snam arja khat phra hadu snam arja apolai la kum bah nyau snam AA running menta hatu ki la hun jurut ne em baki la penjob dan buram yaki kyrteng ke NPP ke election MP arja aposau da ka jing job kyrteng jong ka VPP ke pynshai tikena bo paidbah ulangnya la kadang shan hi ya ke NPP ka ba wan ha ka kerdan ka balai ka ba ka VPP kabarang shu heknya tang hapo assembly baras surak ban upaidbah ujiet ban shania ya ka VP ban ya ka NPP kabashipo ha ka NPP ki dan bon ba ki MLA ki ba ka biodata jongki by profession ki de ki businessman kat batang samut ki MLA jong ka VPP by profession ki de ki nong hikai ki nong yalam teng ha ki seng balang bat uwai u pensioner yamenta kimpat dan ki businessman ndem tip la dala shai la shisngi kin dan ki businessman hapo jongka kabakat wei haka NPP ka jinglong ka political system pidan ki degree kat no nuru kam dan jingmut nrei kat no pidan pisa kata ka kam dan jingmut haka ba airing haka election wala da pinang tang ban soi kyrteng ru kala biang sisien ba pila dan pisa kat ba ka VPP pat unang hikai LP school ubayo tulop nakti haktin uta ulabiang ban airing ban yele election kabakat ar haka NPP haka ktin pareng ki ong money matters in everything kat bah ka VPP ka principle but ideology ka matters in everything kabakat lai haka NPP claim pisa nang yele election kat bah haka VPP pat dan kam pisa ban job election kabakat saw haka NPP ka party ka dan shadin kat bau Bri U new candidate udan syakhamat kat bah haka VPP pat ka party ka dan syakhamat baru Bri U new candidate udan shadin nama kata haka NPP UMLA UMDC new MP kide ki boss hapo ka party kat bah ka VPP UMLA UMDC baru MP kide tang kire paidbah hakmat ka party VPP kabakat san haka party VPP kendiat ki kenrum kenram hagi kam yeng kam sem jangka la syak kawang mau la syak kentho ba la syak iben ka party bomler kat bah ka party NPP kam Sngap U paidbah kale ka baka sngo baka dei ban le wadu paidbah u khnyum penban yaki jing deko trekam ke NPP upaidbah ula long melen bat ke NPP namar kam khi pikren pikenno kanuru namar ka sni do kalarben kum ke VPP danglung ke sni do kum ikhlung kidang dan bon ba kimat ki bangila banyanu jori ke NPP bat ke VPP ndai ki te haneng ki long katukan ni kimat ki bangin ya shailang anai kren ya ki wei pat ki party ndai ngasim hang ni namar ke NPP ka dan hakabor bat ka VPP bat ka party ka bapen sma khlai ka party NPP menta kum gi paidbah nin up ka result election MDC hatu shanu ka perla kan khia la shaka NPP ni shaka VPP yanu paidbah unjet ka party ka bakham biang nga claim ong ka babiang nrei ka bakham biang nakini ki artli ki party kata ka NPP bat ka VPP Khublei Shibun ya phiki nong Sngap bat ki nong puli bapi yaisha ban puli bat ki nong Sngap ki ba yaisha ban Sngap kani ka digata ka kruwa khubor ka bala thodom ma Madiah Laloo